Tara kesokar kaya menteri ini amban nak cakot kedik alternatif ya kan. Ini kun shot akan ni ka linti bat nginget ba lada ka sorkar kampriang kan long ka jingdu nong ka bakrau le se mo ye ki wei pat ki para ke jingi lada ngi le se ka kot kala ban wanra ka jinge le se ka jingdu nong ka bakrau ten rengi ngimpat kwa bangin le se ka kot ngimpat kwa bangin le se ka Kashari namar ba lada ngi le se ka Kashari ngi pen i ka jing bakala juga sorkar pi namar ba hakabidi bat ka jingpen trika mangan ai kindiat ihen pi menta karukom khot kam menta pile i kum dugi khot namar ba mla ban pendap mau ba kita ki garu kem la ban pendap kita ki post ki bobon tendrai ka policy ka baning kong hau 1972 ka syate ban tap ki khasi ki ji kum nu pin shitom yangi yakni ki samlawat kam menta haba ka tai ka policy ka sya pi te tau ki bun ki bangim kwa ban ya kran ni ngi kwa ba ka sarkar kan smuthu ba don kam ban penbe ya kani te kata ka bangi kwa mangi tendrai la ka poi ka por bangi hap an sei lut iki ba khoi kan sei habau pai ba on shai anget kan long ka ka ba mo ka kan jingle ra nya sarkar ji ka long ba kinong alam jong ka party kan le ban demonstrate namar ni dang sedang ya kani ka ba sedang mo ka baning kong ka ji ki ji la ka sarkar ka sngap sia ngim don kam bangin beteng rela ka sarkar ka yai min thingen hapan klai tingim kwa ba mas sedang mentang ngin chupan klai ngin ya suki jai ngin sedang so kan sit in demonstration ten re manu ki kwa bani simenta ni priang soba ten re ngim pat da kwa than ban ong bangin ta pen mi than yo pai ba du kata ta ten re ki ba so kya ki ba kwa ban ya don benta kila ban ya don benta